U kyrtong ka National People Party na Sohiong Constituency u Bah Samlin Malngiang ha ka jingïalang election na ka bynta ban pan jingkyrshan ïa ki paidbah constituency u la pyntip ba ki 26 ngut ki MLA jong ka National People Party kin don lang ryngkat bad ka Sohiong na ka bynta ban pynthikna ba ka jingdon jong ki MLA ka NPP kan kiew sha ka jingbun paid haduh ka 27 ngut hadien jong ka 13 tarik bnai Jymmang. Ïa kane u Bah Samlin u la kren ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha ka shnong Rangshken bad u la bynrap ruh ba ha kine ki 5 snem jong ka jinglong MLA ka jong u, u la wanrah shibun ki jingkylla hapoh ka constituency bad lada ki paidbah ka Sohiong kin ai biang ïa ka jingjop ha kane ka election un sa wanrah arshah ki kam pynroi hapoh ka constituency bad khlem pep kan sa kylla long ka model constituency. Paidbah, nga ong ïa phi, hangne ka shnong Rangshken ba ïeit jong ngi, ngi la trei kane ka surok baroh kane ka them Rangshken. Bad phi la ïohi mynta ka surok shaduh sha Mawmasiang ka Umtyrñiut, dang sah sa khyndiat Umtyrñiut. Bad kane ka surok bah na Rangshken naduh na Mawngap shaduh Sohiong. Bad kane surok ban leit sha Lawshlem, surok ban leit nangne sha Mawkohtep. Bad ki surok internal road hangne ka area Rangshken. Bad ruh kawei ka surok nangne na Jani Mawïong shatai sha skul jong ka Mawhermon. Kine ki surok nga ïohi ki la pynbhabriew lut ïa kane ka shnong jong ngi, nga la i kum ka sor Shillong. Te kumta nga ong ïa phi, ka um bam um dih ruh mynta ngan pynbieit pynbiang. Bad ïa kane la khot tynda lut kumno ban pynkhlaiñ ïa kane ka um bam um dih, ban ai ïa ka skim Jal Jeevan Mission ha man la ki thliew ki ïing. Kan poi kane ka um bam um dih ha kane ka shnong ba ïeit jong ngi. Bad ruh ka ïing skul, nga ïohi ba hangne shnong jong ngi ngi don ki skul kiba heh ba heh. Kum kane ka skul hangne ruh ngi la don bynta kaba khyndiat. Hangne nga ïohi ne khynnah ki shnong hangne tnum. Te nga kwah ba ha ka 5 snem ban wan ngin long biang meeting hangne, ym dei ban don tnum tin shuh, ngin ai da ka ïing slap. Ka jingwan jong nga hangne bad i Sir Prestone bad ne paralok jong ngi, khlem artatien, kane ka skul jong ngi hangne kan kiew ar mala ha kata ka 5 snem. Nga ong ïa phi ko paidbah ba ïeit, ka jingshakri kiba duk kiba suk, ka jingshakri paidbah ba don ha ka snai ka shitom, ka jingshakri ban sam hok ïa ka skim, ka jingshakri ban pynpoi ïa ka roi ka par sha ki shnong ki thaw, ka jingshakri ban pynneh shongsuk shongsaiñ jong ki shnong ka thaw, ka jingshakri ban pynbha ban pynkhlaiñ ki tiar pynsawa shnong ha man la ki shnong jong ki shnong ka thaw ba don hapoh ka constituency Sohiong. Peit mynta 5 snem ka jingkylla bad jingphyrnai constituency phi la ïohi lut. Dei ne ym dei? Bad mynnin nga ïoh ban trei tang 3 snem, 2 snem ka don ka lockdown, katne ka roi ka par ka la wan ha ka shnong bad ka constituency jong ngi. Nga ong ïa phi paidbah, ha kane ka kynti kaba mynta, mar shen jop na snem 2023, ngan trei shitom haduh snem 2028, ngan wanrah arshah ka development sha Sohiong constituency. Ko paidbah, kane ka party UDP ba ju kynthoh ïa ngi, nga ong kim don la shuh da kumwei. Kim don kata ka policy jong ki kumno ba kin trei ïa ka kam bad kaei kaba kin leh ïa ka kam. Ha kaba kut, la u candidate ne ki nongkren jong ki, ki shu kynthoh beit ïa Bah Samlin naduh ba sdang haduh ba kut. Imat, lada ka jingkynthoh jong ki Samlin shi Samlin, ha ka sngi thep vote 10 tarik ruh kin ñion lang ha Bah Samlin. Nga shu ong ïa phi, ngi la trei lang 5 snem ha ka sorkar kaba ngi form ïa ka MDA 1. Nga ïohi ba ka jingtrei jong ka sorkar MDA 1 hapoh ka jingïalam ka NPP ka la leh ïa kaba bha suda. Bad ha kato ka por ngi ngi don ha ka RDA. Kaei ba ka NPP kaba ïalam ïa ka sorkar, lada ka leh ïa kaba dei bad ka shim rai kaba biang, lada ym pyntip lang na bynta ka bha ka miat jong paidbah, ki ong, o ka NPP ka shim hi tang ha lade ïa ka burom. Bad ki ong, da don kano kano ka mat kaba dei na bynta paidbah, na bynta ka bit ka biang, to pyntip lang. Kata ka dei ka jingkwah burom jong kine ki seng riewlum jong ngi hangne. Bad hadien da don pat de ka jingeh ban shim ïa ka jingkitkhlieh, ïalade ki thad kti noh, ki ong, ïa kane te ngim tip, ka shong u Chief Minister u ïalam ïa sorkar. Kane ka pynpaw ïa ka jingartatien bad ka bym don ka jingkitkhlieh ïa ka jylla bad i paidbah jong ngi hi baroh. Phi kynmaw, shuwa ka election, ki la ai da ka jingthoh lyngba u General Secretary jong ka UDP, Bah Jemino Mawthoh. U ong ba ka sorkar jong ngi hapoh ka jingïalam jong Chief Minister u la ai ka skim rep lyngba ka FOCUS scheme sha ki nongrep ki ïoh 5000. Bad ki paidbah ki la kmen ïa kane ba ki ïoh. Hynrei ki la ai da ka jingthoh ki ong pynsangeh noh ïa kane ka skim namar kam ïahap ban ïoh paidbah, dei ban khang noh ïa kane ka skim. Nga ong ko paidbah, kum ki nongïalam, kum kata ka party kaba nud ban ai da ka jingthoh ban khang na bynta ka skim rep ïa phi paidbah, hato phin jied kum ïa kata? Em. Hynrei nga ong ka party NPP hapoh jingïalam Chief Minister u ïaid beit shakhmat bad mynta ki nongrep jong ngi kiba bun ki ïoh ïa ka jingmyntoi lyngba kane ka skim. Bad ruh ka don kawei ka issue ha kaba ïadei ban pynbeit ïa u pud u sam jong ka jylla Meghalaya bad ka Assam. Ha kato ka por ruh ka sorkar MDA hapoh jingïalam Chief Minister bad Deputy Chief Minister bad ki Minister ki la shim ïa ka rai da long kumno kumno ruh ngin pynbeit noh ïa u pud u sam. Hynrei ba sngewthuh mula shuwa ka election na ka liang u President jong ka UDP u kren ha kot khubor u ong dei ban review biang ïa ka MOU ba la sign hapdeng ka sorkar Meghalaya bad Assam. Hynrei la phah review, ki la thoh ban pynsangeh ïa ki skim, ki la kynthoh ruh ïa ka NPP. Hynrei mynta haei ki leit snoh? Ha ka NPP. Shuwa shuwa election te ka mut kano kano ba leh ka party NPP ka dei ba sniew lut. Hynrei ynda la form sorkar pat te khop khop bad ka NPP. Te kumjuh ruh mynta hangne nga ong ïa phi, ki wan sha Sohiong ki la rung ïing rung sem haduh Bah Metbah Lyngdoh la duh thiah duh dem. Haduh mynnin la wan rung lut ha ïing ha sem, la sdang na Umsaw, leit ha Dira, leit sha Lawmei, leit sha Kyntonmynna, leit sha Kynroh. Da leit ruh leit da kawei kali, leit shuh da kali la jong. Tip balei kin da tieng. Rah na pilot escort ruh se, lei lei ngim ju khang te nong Sohiong. Tang ba ki nong Sohiong, phi rah katno katno ruh kali, wan pynbieit katno katno ruh ki ong kham stad nong Sohiong ïa ki nongpynbieit. Namar ki tip uei nongïalam ba biang. Sa jied ma phi uei ta? Bah Samlin. Kata ka dei ka lynti kaba ngi ki nong Sohiong ngi la dep shim lypa ïa ka rai ba kumno ban pynskhem ban jied beit ïa Bah Samlin ha ka symbol jong ka kot, ka party NPP. Ha ka kot. Mynta kane ka kynti ka jingïawan ki riew rangbah, ki longkmie, ki nongïalam na ka party UDP ki la wan kyrshan ïa ngi. Ki dei ki riew rangbah ba don burom bad ki ong ko Bah Deng, ngi la sngewdei mynta kane ka kynti ba ngin ïatrei lang noh bad phi. Mynne mynstep saw tylli ka kynhun kiba wan 10 ngut, kiba wan san ngut, ki riew rangbah ki ong ngi ngi la rai ban kyrshan noh ïa phi Bah Deng. Te kumta kane ka dei ka lynti jong ka jingbha ba ngin jop ïa kane ka election kaba mynta ka kynti. Nga sngew ban ong ïa phi ba ka jingwan ka jong ki man na ka miet, man na ka step, man na ka sngi ban join bad ngi. Nga sngew ban ong khublei shibun ïa phi kiba join thymmai bad ruh kiba kyrshan lypa, to ngin ïa skhem lang. Ym dei ban ong, o da wan utei kam long, da don utei kan ym long. Trei lang na ka bynta Bah Deng Samlin. Bah Deng Samlin un kdup ïeit ïa phi da ka jingïeit, un ai ïa phi kata ka bhah ba dei hok ka jong phi.